Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Lyngz. Haka jinglej wat mekha jong ka yingasem jungi balai lam da imei I jong I actress I bala pau bah hawes yak ba phijuya tipaj ba da I moy kabala long hamamlu ramra jerngam kila don ki jinga shat sngab ha baro arliang kata na ka liang jong ka mekhas I mamlu bad na ka liang ki khunkha lingdo nonglaj namar laslam ngim ïakynduh shu na ki jingban ki jingjynjar kham tam haki por ki ba menshwa bom padon ki mobile phone bad ki communication ki ba biang Nrai angu ya ublai ubala penya kenduk biang yangi ya ki ñiakha ki ba menshwa wat hapdeng ki jing'e ki ba bun nakaliang jong upa I trabon sim na mamlu ulapan kha ya ka kimi jong ka mei I kamoy kumban supentip baka actress moy kadai mahe yanga ujuk tar Lyngz namar ime jonga bat ka mei I jong kamoy ki adai sipara arkimi takadaw ngidang long hing sisem Tungina pet basaki ya ka jinga shat sngab ha jong ki khunkha lingdo nonglaj jongi bat ki ñiakha na mamlu Thank you.
Niangphlang.